Ha ka dkhot shuwa ka jong ka gospel ba mynta ka sngi, ngi la ïohsngew ba la pule ba la ong, ngi la pdiang ïa u Mynsiem jong ka jinglong khun, bad kumta ngi pyrta, Abba ko Pa. Ngi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem jong ka jinglong khun, bad kumta ngi la pyrta, Abba ko Pa. Kane ka dei ka dkhot shuwa jong ka gospel kaba ka Balang ka ai ha ngi mynta ka sngi. Shisha ma nga bad ma phi ngi long ki khun ki jong U Blei, bad ngi don hok ban khot ïa u Abba ko Pa. Bad ngi nang ïadei ban khot ïa u man ka khyllipmat, man ka sngi, ha man ka por ïa u. Namar ngi long ki khun ki jong u, bad ngi tip ngi kum ki khun ki jong u ngim lah ban im khlem u Kpa. Kumba ngi ha ka pyrthei ngim lah ban im, ngim lah ban khih, ngim lah ban ïaid ban ïeng, ngim lah ban leh ei ei khlem ki kmie ki kpa ki jong ngi. Te kumjuh ma ngi ruh, ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi donkam ïa U Blei U Kpa, dei namar kata ka daw ngi hap ban pyrta, ngi hap ban khot ïa u Abba ko Pa, ban un wan ha ka jingim ka jong ngi ki khun. Ha ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab jong u Jonah ngi ïohsngew ba u Jonah u don kata ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw ha khmat U Blei U Kpa jong u. Ka jingkular ka jong U Blei, ka jingkren ka jong U Blei ha u, ba U Blei u la byrngem ban pynduh pyndam ne ban pynshitom ïa ki nong Ninive. Hynrei U Blei haba ïohi don kiba kylla kiba mut na ka jingim barim, na ka jingim basniew jong ki, u don kata ka jingmap, ka jingsngewsynei ïa ka ud ka nam ka jong ki, dei namar kata ka daw u la kloi ban weng noh ne ban ym pynshitom shuh ïa ki. Hynrei haba u Jonah, ma u kum u briew ïoh lehse, u ïohi ïa kata ka jingjemnud, ka jingkloi ka jong U Blei ban dap da ka jingisynei bad ka jingmap ka jong u, u dap da ka jingsngewsih haduh ba ong ba nga kloi ban ïap. Dei namar kata ka daw, ïoh lehse ko hynmen ko para, ma nga ma phi ruh ngi long kum u Jonah. Ngim kwah ba ban ïohi ba kiwei kin ïoh ïa kata ka jingaiei ka jingkyrkhu. Ïoh lehse ngi duwai na ka bynta ki jong kiwei. Ïoh lehse ngi ïasaid na ka bynta ki jong kiwei. Ïoh lehse ma nga ma phi ngi pyrshang ban pyni lynti ïa kiwei ba kin kylla kiba mut. Hynrei ïoh lehse ngi khanglad ïa ka jingisynei, ïa ka jingmap ka jong U Blei ba kan wan hiar ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kata ka daw ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi ka hikai ïa nga bad ïa phi ba ngim dei ban long kum u Jonah. Haba ngi ïohi ba U Blei u don ka jingisynei ka jingmap, haba U Blei u ai ka jingkyrkhu ha kiwei pat ki briew, ki para briew, ki para marjan ki jong ngi, ngi dei ban dap da ka jingkmen, da ka jingsngewhun, ngim dei ban don ka jingsngewsih ne ka jingsngewdiaw ne ka ud ka nam da khongpong. Ha ka gospel pat mynta ka sngi ngi ïohsngew ba ki synran jong u Jisu ki ïohi ba u Jisu u dang duwai. Kata ka jingduwai jong u Jisu ka pynshoh mynsiem ïa uwei na ki apostol ne ki synran jong u Jisu ban leit sha u Jisu ban ong ban hikai ïa ngi ruh ban duwai. Ka jingduwai jong u Jisu ka pynshoh mynsiem ïa ki bad ki ruh ki don kata ka jingkwah ka jingthrang ban duwai. Ngi ïohsngew man ka por u Jisu u pynleit por ha ki jingduwai ki jong u. Bad ngi ïohi ruh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, hapoh ka balang ka jong ngi, ngi ïohi bun ki briew ki pynleit por ha ka jingduwai jong ki. Ka balang ruh ka hikai ïa nga bad ïa phi. U Blei ruh da lade u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin pynleit por ha ka jingduwai jong ngi. Hato haba ngi ïohi ba kiwei ki pynleit por ha ka jingduwai ka jong ki, ka pynshoh mynsiem ne em ïa nga bad ïa phi? Ka pynthrang ne em ïa nga bad ïa phi ba ma nga ruh nga dei ban duwai kum une u briew, kum kane ka briew? Nga ruh nga dei ban shim bynta ha ki jingduwai. Haba ngi ïohi kiwei ki leit sha ki jingïaseng, ki shim bynta bha ha ka jingim Khristan, ha ka jingim Khristan ka jong ki. Haba ki shim bynta bha ha ki kam jong ka balang jong ngi, hato nga don em kata ka jingshoh mynsiem? Hato nga don em kata ka jingkwah ka jingthrang ba ma nga ruh ngan leh kum ma ki? Kane ka dei ka point kaba nyngkong kaba ngi ïohsngew na ka gospel ba mynta ka sngi. Haba ki apostol ki ïohi ba u Jisu u duwai, ki don kata ka jingshoh mynsiem, ki don kata ka jingkwah ka jingthrang ba ma ngi ruh ngi dei ban duwai kum u Jisu. Dei namar kata ka daw ki leit sha u Jisu ban ong ba, hikai ïa ngi ruh ko Trai, ko Kynrad, ban duwai. Ngi ruh ngi dei ban don kane ka jingshoh mynsiem, kane ka jingthrang ka jingangnud ban duwai haba ngi ïohi ki para Khristan jong ngi, haba ngi ïohi kiwei ki duwai. Nangta pat u Jisu u ai ïa kane ka jingduwai kaba ngi duwai man ka sngi. Khyndiat nga kwah ban puson ryngkat bad phi ki bynta lane ki jinglong kiba ngi dei ban shim na kane ka gospel, khamtam eh na kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ka jingduwai kaba ngi duwai man ka sngi. Ngin pyrshang ban pynlyngkot. Kaba nyngkong, U Blei u Kpa jong ngi, uba la thaw ïa ngi. Dei namar kata ka daw ba ma nga ma phi ngi dei ban khot ïa u man ka por. Ngi dei ban khot ïa U Blei u Kpa jong ngi ba un wan sha ngi man ka por. Ba ma ngi ruh ym dei ba ngin khot tang ïa u ban wan sha ngi, hynrei ma ngi ngi dei ban leit sha U Blei u Kpa jong ngi. Namar ym dei U Blei u Kpa ba donkam ïa ngi, hynrei ma ngi ngi donkam ïa U Blei u Kpa. Dei namar kata ka daw ma ngi ngi dei ban leit sha U Blei u Kpa. Dei namar kata ka daw ha man ka por ba ngi khot, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ka pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ma nga nga dei ban leit sha U Blei u Kpa. Nga dei ban khot ïa u, nga dei ban khot ïa u. Haba ka jingkhot ka jong nga ka long kan sa pynsngap ïa u, nga ruh ngan leit shajan jong u haba ma u u sngap ïa ka jingkhot ka jong nga. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong kaba ngi ïohsngew na kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Kaba ar pat, U Blei u Kpa jong ngi u long uba khuid. Haba U Blei u Kpa jong ngi u long uba khuid, ngi ruh ngi dei ban don kata ka jingkhuid ka jingsoti. Ngi tip ba U Blei u la thaw ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u. Bad u la thaw ïa nga bad ïa phi ha kata ka jingkhuid ka jong u. U la ai ïa ngi ka mynsiem ka jong u. Bad U Jisu haba u wan u ong ïa ngi ha ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 5 dkhot 58, u ong kumno ba, u ong ïa ngi ba ngi dei ban long kita ba janai kumba U Blei u Kpa jong phi u long ba janai. Te haba U Blei u Kpa u long uba khuid, ngi ruh ngi dei ban don kata ka jingkhuid jong U Blei ha ka dur ka jong ngi, ha ka dar ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ha ka jingim mynsiem jong ngi. Baroh, ha baroh ki liang ngi dei ban pyrshang ban long kita ki bakhuid kumba U Blei u Kpa jong ngi u long uba khuid. Nangta pat ka point kaba lai kaba ngi ïoh na kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi ka dei ba ma ngi ngi dei ban aiti ïa ka mon ka jong ngi ha U Blei u Kpa. Kam dei ka mon ka jong nga kaban jia ne kaban long ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, hynrei to ai ba ka mon jong U Blei kan urlong ha nga. To ai ba kat kaba U Blei u la bhah ne la mang la bynta na ka bynta jong nga kan wan urlong ha nga. Ngi ngin pdiang ïa kane ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Nangta pat sa kawei kaba ka jingduwai ko Kpa jong ngi ka khot ïa ngi ba ngin puson bad ba ngin leh mynta ka sngi bad ha man ka sngi jong ka jingim ka jong ngi, ka dei ba ngi ngin pan na U Blei Trai ïa baroh ki jingdonkam ka jong ngi. Wat klet ba ngi dei tang ki jingthaw ki jong u. Ngim lah ban leh ei ei, ngim lah ban ïoh ei ei tang da lade hi. Ngi dei ban kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi ba un pyndap pynbiang ïa ngi. Khlem pep haba ma ngi ngi ud ngi nam ngi pan ka jingdonkam jong ngi, khlem pep U Blei U Kpa un sa pyndap pynbiang ïa ngi. Kumba ngi la duwai, to ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba man la ka sngi. To kein ngi ruh ngin duwai, ngi kyrpad ïa U Blei U Kpa ba un pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam ba man ka sngi ka jong ngi. Nangta pat sa kawei kaba kongsan ïoh lehse ha ka jingim ka jong ngi, Kumba ngi ïoh ruh ka jinghikai na ka jingpule kaba nyngkong, ka jingmap. Ka jingmap ïa kiwei bad ka jingpynmap na U Blei U Kpa. Ngi tip ba U Blei U Kpa u long uba dap da ka jingisynei, uba kloi ban map ïa ngi haba ngi pan ka jingpynmap. Kumba ngi ïohi ha ka jingpule kaba nyngkong, U Blei U Kpa u kloi ban map ïa kato ka jingkylla kaba mut jong ki Ninive. Te ma ngi ruh, haba ngi leit sha U Blei U Kpa, ngi pynmap na baroh ki jingduna ka jong ngi, khlem pep un sa map ïa ngi. Bad haba U Blei U Kpa u map ïa nga bad ïa phi, ngi ruh ngi dei ban don kata ka jingkloi ban map ïa kiwei. Hato ngi kloi ne em ban pynmap na kiwei? Hato nga long ne em uta u briew ba kloi ban map ïa ka jingduna jong kiwei? Kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi ka khot ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngin leh, ba ngin im, bad ba ngin practice ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ha ka jingshisha, ko hynmen ko para, man ka step haba ngi sdang ïa ka sngi kaba thymmai jong ngi, ngi dei ban sdang ryngkat bad kane ka jingduwai. Namar kane ka jingduwai ka ai ïa nga bad ïa phi kata ka blueprint jong ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngi dei ban shim kine ki bynta ne ki jinglong kaba ngi ïoh na kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Haba ngi puson, haba ngi shim shisha kine ki element lane kine ki bynta jong kane ka jingduwai, khlem pep nga kum u briew, kum u khun jong U Blei, nga lah ban im katkum kine ki bynta kiba U Blei u la khot ïa nga ne la wer ïa nga. Dei namar kata ka daw ngin shim da ka jingïeit, ngin shim da kata ka jingshoh mynsiem ïa kine ki bynta jong kane ka jingduwai. Khnang ba ma nga ma phi ngi lah ban im ka jingim ka jong ngi ryngkat bad lyngba kine ki bynta jong ka jingduwai ha ka jingim Khristan, ha ka jingim briew jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.